u samlarang ba ubangi ngim juklet panai benta ban penia ya ke jingalang namar ulong u nong penia jingalang u betebet ki kinten kentho hadin koi pagoi ke jingkren kilong sha ki ba pengam hangi we bi we nasmo banai ngo yu play u bar pelong ya ke sni ke ba job namta jungi ke voice of the people party ngai ngo lang ya baro kinongelam hapo ka party ke blai shong hai ni ka rinsan bangile tre shitam hadin bangila seng ya ka party ban pensut ho ye ki paidbah ngai khuble kerpang ye pi we ki bala pendap ya kani ke jaka ka bangi khot ya kani ke jingalang nganum kentu shu namar ngatip philadai ki bala scam ka jingmot ban krishan ya ka BBB kadai dai paga ngamdan kam shu bandang pin scam jingmot namar ngatip ba philong lupa ki bala scam ka jingmot ka jing prakha na scam banong kumta namar kharar tarik lapelong ka party ka basinshar ka jelas sansnam ban pen bana ki kertong san phu prangut ngi di ki shuki thli ki bobon ngi wana ngi ban pen bana dam khat nrewat kani ke jingerman bat kita ki ba kwa ban pet ya kata ka party kabanget bangini konik election claim pisa kila pha kinong sintiat ban pet kilit pet kali kanuron tangga baik kali rumedon ni claim penbiang baik kali ni supentep kani paidbah upai kani ke jingkana kani ke jingjong jong ka party voice of the people party paidbah ubuan hangi umdai paidbah ubang ang jait bynriew tang naramiang sentor udai paidbah uba ya ka jait bynriew nadu ka telong ka donut ka jungu ngai kublai ya pi paidbah ki ba pi ai men si mengi banginya syahmat wan apreng ka jing jong ka jing linti lara ki we ki party kin lum yu paidbah kan ni kila lot ki polak pada ki kelur tingka kani ke jing slur ka jungi bangin mi ban let ban pensgo thu yo paidbah compare la ki ong PPP ki kentho ingi na PPP kamut very poor party nagatanaw ki ong leun renganget ban nang ni kin si ken habala rai u paidbah lada ngadu jamna pro shisni ngan peni banga jaga jait bynriew nadu ka donut ngamla klem ai kuble gerbang yo wei usamla nongelam ya ka wei ka seng bhalang wat sngo thu bakra ngan hapan ai ya ka buram hawari banyo ya ka buram u president joka hito ulawan balai jingkershan yangi namar omkwa bagatu ke jingra lamayong persya ya ke MDA kan kod no menta tang shwa ke election kan mentua ayu banra lamayong sansnem menshwa ban persya ya ki kam lebor jong ke sorkar MDA bat bamnut ban kren bet markmat bangi dei ban penramno yakini ki basinshar ya ka jalaga jungi ki paidbah ki be kila sngotu balai ngilum ya kani ke jingalang ngilum me kani ke jingalang mani kwa ban finish ka partai ka ba kentron yangi ka voice of the people party bakani ka party kanum poi shanu namara ka election klem pisa anum poi shanu kani ke chuba ka bangi kwa banai ya kita ki brew ki ba ka PPP kanum poi shanu ki paidbah ki bi kindiat hagane ka por namar ba ki don ki weiru ki parlok ki bangatip ki bawan hagane ka jingalang ki bamde na ka jait bynriew ka jingi tengas ngo bade ban kren na kamta jongki ru kindia
I know that there are many non-khasi friends in this meeting. Therefore, I would like to extend my warm welcome to all of you. I would also like to request each one of you to kindly bear with us. And please don't mind, since we are conducting this meeting in Khasi for the convenience of the majority of people who attend this meeting. However, I would like to briefly explain about this meeting, the purpose and the objective of this meeting. We convened this meeting because we want to explain to the people of the state about the reasons that led to the formation of the Voice of the People Party, in short, the VPP. I am sure you will all agree with the leaders of the VPP that all political parties in our state, especially the regional parties, have failed the people of the state miserably. Therefore, we feel we are duty-bound to do something to prevent the state from further decline and deterioration. And as a group of concerned citizens, we are left with no option but to launch this new political party. We want also to tell this gathering that we have a vision for the state, that is to revive, restore, and transform Meghalaya. We would also like to assure the people of the state that we will ensure good governance and clean politics if we are voted to power. We would also like to ensure the people of the state that we will ensure peace, security, tranquility in the state at all times. What does it mean by clean politics? It means zero tolerance on corruption. It also means no more nepotism in the process of giving employment to the youth. No more nepotism, no more favoritism in the process of rewarding contract and supply works to contractors and suppliers. We will insulate the functioning of bodies like District Selection Committees, DSCs, Meghalaya Public Service Commission, MPSC, and others from political interference. We will ensure fairness and transparency at every level. Clean politics also means more governance and less politicking. Therefore, you can understand that clean politics alone is the basis for good governance. We will not only ensure good governance to the people of the state, but we will also ensure that those who have looted and plundered the wealth of the state are brought to justice. My dear friends, we need to work together in order to bring about political change in the state and throw out the present dispensation from power. Last but not the least, I would like to clarify that the Voice of the People Party is not the party for the Khasis only. However, it is a state regional party that will protect the constitutional rights of all the people residing in the state, irrespective of caste, creed, and religion. And my special thanks. I would like to express my sincere thanks to our Mizo friends. I was made to understand that there are many Mizo friends
who are attending this meeting today. Timenta ngakuakan ko ki paidbah bangin sngoto ya kata thong jong the voice of the people party. Lada hangi kali ngidon shibnoi tamenta ban kut jingot ban pen sngoto ban traishitam pinlang mapi kita kinong ra kubor kinong pensngoto baka por kala deyengi menta banyanwan ra ya ka jingkala badin jong election kanum nei shu tang ka sur jong paidbah ngrei kan klaran no ka por jong paidbah, the power of the people ka por jong paidbah hadin jong election kapor jo paidbah banwan ra ya ka jingla hagani gari ka bai jongi kani ka sarkar kalakam balga pendap shibon ke kikam ndoi ke ba ngingi kwa ban pen kama kindiat ya ka jingle shirang kmat jongani ka sarkar kabara not ban kentho ban petpo yangi ki paidbah ki baret bat ki badok ngira ina ki rukom traikam ki jongka lada omsiu belat ubeduk tangkat tu kan epor kiwan otno ya ke boarding elektrik kedai nem dei pai hendai kene ke sarkar kalamap hadu sispa arfundai lak ya kawai ke factory hangte po berni kesai prakash nangta kadon kawai ke company cement gentils ke GUD lap kumba hajar lak bynriew hajar bynriew lak ponsan hadu menta kim patsiu ki aila lada dei mga mapi bahap siu tang san sport jar ngatharai hap simram ban siu no ud kini kidei kita kikam kibagani ka sarkar kalapini ki kular ban weng yu khar metor hadu mentam la ban weng kai ki chinge haba ka sarkar ka de ban pinbiang ki ying ki sem ki balem la ban weng nang tai ka jaga ka bagi ju pendik ki paidbah nong let no one kam tam ki paidbah nong kendong ki kam ki bagani ka sarkar kala penpau ban kop sarong ban ong baki kila job ki kop bangila job lupa kikran lagi rensan kumulong mereka berpelut di paulak barang bangila job lupa mengi bat baru arungi bagi amli khasi ji ke no ayap syakata ka parti hana ban job lupa ngam ngai banong bakin job lupa lar bisar na kani ke jingalang ngila job lupa ya ka wai ka parti ka pynshai ngi ngila job namar bare la pendap yang kena cinglang do paidbah ubuan naligi yang gesem ban pelot naladi yang ke baiwan bat ngile i ketu cinglang kapal penberasan pupra ngut ki kertong kimla wat ban pendap yang ke jagasong wat hadin mengitip tikena bala penbiang yang ke baiwan bala siu yang ke baiski hangni piwan piduski tolong benelek kayu ni paidbah abukut jimut kan ni long try ani kat ni ngiwan ang ni ngiklem yo ngiwan naladi long try ban ong ban kentron ni ke BBB dei nomar kata kadau ku ki paidbah ngong bangila job lupa ban ong bangila job lupa kalong ke babakla ong yes no kidon ki constituency bangila ngila job lupa ngong ladang khleh ya weu bynriew ubari siar hasem marang kaluba ani siar jumpi gerah ni hasem nomor budi utrai nomor budi unong besar ya kita siar untip unong kani teba arspa atli lani arspa sanpo lani shispa prapo bare utip nomor ula set asem u aibam unyo iki malagasni bala daga khleh utau bynriew unong kanu gidon ki khleh pi kani ka chnong jumpi unong la ban juba la ban juba kan lo kas klau gadan ka her se klau kumla nomor kita kadau lesi kita ki parti kila snusngan nomor bagi besar ya kita ki siar ki jungki don le ki balas ngat palat ki num la syu taman kenti
Ray ka BPP benta ka tips kam barang bon kibrang dan syabar kibang patsya temraw kibang patsya setsem kibang patsya besa ha kita ki kertong ha kita ki party kiban ya like load dala ka jong kaman snoba ban kersian ya ka party ka bagi dehok ban kersian ya ki bynriew ka bagi dehok ban kersian ka khubor nang ni nga kwa panom ya kitu kibla syak setsem pi kiblang hamsting bampat sengat bah ya kentino ada kita kisam kenang ba kari kajui kanem wat ba madu manasngat panu raju watang man kentiru satang man susya otbet adoi gesni dai nam dai paidbah dai namar kata kadau ngasno buram mi pigi paidbah pilong kibal light luit Piwan hang ni daga mensim ka basngok ya. Ban mangiru ka PPP ni wan hang ni sno sarong namar ka di ka party ka basay kita kirang kini kirang power kibabit kibadan ka mensim ban syakri ka jait bynriew kalong ka rinsam ban alat ni kisamna kibadang stang ban mi pertai menta ni ai mensim ki begini dan benta lembat ni. Ngenum penan kam bakalai ni ki pun sama. Ngin yalam linti ki bat ngin sneng ru ki namar bairang kena sama yo ngat no